sngewbha ïa i u pynman i ïa kane ka meeting. Ba da tyrwa ïa na liang ïa ka party, khublei ïa phi. Ba da shah sngewbha phi ha kane ka shnong bad khamtam ha kane ka compound, ba da shah sngewbha phi u pynman ïa kane ka jingïalang. Pdiang sngewbha ïa phi waroh da ka mynsiem bakhuid, da ka mynsiem u shada. U ap u sñiaw ïa ka jingpynshai ha jingïatoh ka nongrim ïa u party bad u pynshai ha u bun jait ki rukom trei kam ïa ka party. Bad har lada u MP candidate ïong i ym em lang chirup i, nga skhem i wa u Blai da em lang chirup u, neibhah dang em ka meeting wa da u bel. Te da em du president rangbah ïong i. Te jingpynshai da u ïoh i nyngkong, u ïoh i jingklam na u president ïong i, u Khliehriat Circle, u ma Damiwan Rymbai, u ar ïoh i jingklam ka jingpynshai wa kham bniah na u president rangbah ïong i, te u Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Te ni por u sngewbha ïa u president ïong i, u Khliehriat Circle, u sngewbha ïa i jingpynshai ha jingïatoh wa kane ka por. U organizing secretary ïong ka Khliehriat Circle, wa pynlait leh ïa kane ka jingïalang ha kane ka janmiet. Ha kaba nyngkong pynpaw ïa kane ka jingsngewnguh wa kyrkhu ïa u Blai wa da ïa ki i da ïoh ïa kane ka lad u ïashem ha kane ka thaw, ha kane ka shnong. Te ha kane ka por ngan kren da ka ktien Khasi khnang ba ngin ïa sngewthuh lang namar ki don ki paralok kiba ïa don hangne khnang ban ïa sngewthuh lang. Te kaba ar nga ai khublei ïa ka Dorbar Shnong Khliehriat West kaba la ai ïa ngi ka permission ban pynlong ïa kane ka jingïalang pynshai paidbah kaba ngi ju leit na kawei ka shnong sha kawei ka shnong. Bad kyrpang eh ïa ka jingkhublei ïa ka trai jong kane ka jaka kaba la shah sngewbha ïa ngi ba ngin pyndonkam shipor ïa kane ka jaka ka jong ki wat hapdeng kane ka jingkhapngiah kaba dei artat ka sngi. Nangta ka jingkhublei ka leit sha phi u paidbah nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi ïa kaba phi la ïa wan ban sngap ïa kane ka jingpynshai jong ka party ïa ki nongrim ki jong ka bad ïa ka jingïaid lynti ka jong ka bad ïa kiba kam kiba kan sa nang bteng nangne shakhmat. Te ha kane ka por ngi don ruh ïa i president rangbah jong ngi Bah Ardent Miller Basaiawmoit, nangta ïa i Bah Ksankupar Basaiawmoit ba long i state executive member, nangta ïa i Kis Im iba long i president jong ka youth wing nangta na poh Nongkrem, ïa i Bah Nathaniel iba nangta na poh Nongthymmai constituency. Kat kiba lah ban ïa don ha kane ka madan da kajuh ka jingpdiang sngewbha, nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka janmiet. Te hashwa ïa kaba ngin ïoh ïa kane ka jingkren lane ïa kane ka jingpynshai kaba kham bniah na i nongïalam lane na i president rangbah jong ngi, nga don tang katto katne ki bynta kum ka jinglong khmat ha ka jingïadei bad ka jingïaid lynti jong kane ka party ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Nga ngeit skhem baroh kum ki paidbah jong kane ka Khliehriat constituency lane jong ka Sutnga constituency ha kane ka por kaba ha kane ka jingïaid lynti ha ka por kaba lyngkot eh ha une u snem uba la dep ba ka don kane ka election MLA lane kata ka jingïakhun na ka bynta ban jied ïa ki nongmihkhmat shatei shapoh ïing dorbar thaw aiñ shapoh Legislative Assembly. Kane ka Voice of the People Party ngi la ïoh lad ban sei tang kumba 18 ngut kine ki candidate. Bad ma nga u dei uwei uba ïashim bynta ha kaba ïakiew ha kane ka rasdan ban ïakhun ïa kane ka election ha une u snem uba la leit. Hynrei ha kato ka por ha ka jinglyngkot eh ba kiba bun ki paidbah sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi kim pat sngewthuh, kim pat ithuh, kim pat sngewthuh, kim pat ïoh ïa kata ka jingpynshai ïa ka nongrim jong ka party lane ka jingïaid lynti ka jong ki, kim pat don kata ka mon ban phai khmat sha kane ka party ka jong ngi. Hynrei ka jingisynei ka jong U Blei, na pdeng ki 18 ngut kiba ka party ka la sei, ngi la jop don burom kumba saw ngut ki MLA. Lyngba jong kine ki san ngut MLA kiba kynthup ïa u President Rangbah jong ngi, u MLA jong ka Nongkrem, ki khlem shongthait, ki mih, ki trei, ki leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ban pynsngew, ban hikai lane ban ïathuh ïa kane ka nongrim jong ka party. Te nga ïohi ba ka don kata ka jingpynkhih kaba shyrkhei ha kine ki khyndiat tylli ki bnai hapdeng ka jingtrei shitom ka jong ngi ïa ka ban leit sha phi u paidbah ban ïathuh ïa ka nongrim jong ka party ka jong ngi. Te ha kane ka por, ha ka jingïaid lynti, ha ka sien kaba nyngkong, ha kaba ngi airing ha kane ka election MLA, ka jingai jingkyrshan jong ki paidbah ha ka sien kaba nyngkong eh ngi la ïoh kumba 800 tam eh kane ka vote. Khlem da pyndonkam pisa, khlem da pyndonkam ïa kita ki jingpyndonkam kiba kiwei ki party ki shait pynbeit ïa ka ban ïalam ïa u paidbah ha ka por election. Te kane ka dei ka jingsdang kaba U Blei u la kyrkhu, U Blei uba u la sei ïa ki katto katne ki briew na kane ka dong ka thaiñ ban ïadon bynta lane ban ïa snoh kti lang bad kane ka Voice of the People Party. Ha ka jingïaid jong ka por, ki paidbah ki la sdang ban sngewthuh, ki paidbah ki la sdang ban tip, ki paidbah ki la ïoh lad ban bishar, ki paidbah ki la ïoh lad ban tip shaphang kane ka Voice of the People Party. Hadien ka jingsngewthuh ka jong ki lyngba ka jingtrei bor bha ban pynsngewthuh, bad lyngba ka jingïarap jong kine ki kor stad kiba mynta lyngba ki social media, phi la ïoh ïa ka ban tip lyngba kine ki kor kiba don ha ki kti ki jong phi. Ka la khring, ka la ktik ïa shibun kine ki nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ha kaba ka la pynphai ïa ka jingmut jingpyrkhat, ka la pynphai ïa kata ka jingsngew ka jong ngi, ïa kaba ngin ai ïa kane ka jingkyrshan ha kane ka kynti kaban wan ïa kane ka Voice of the People Party. Ha ka jingshisha i Doctor Ricky A J Syngkon i la don naduh katu ka 12 tarik. Ngi la pyndep ïa ka jingïalang nangtei na poh Iapmala, na poh Rangad, ki la leit hiar ban sah met shatei shapoh Umkiang, ngi la pyndep ka jingïalang hapoh Umkiang hangtei hapoh Lumshnong, nangta ngi pyndep mynne mynstep hangtei hapoh Ïew Chierupi. I la hap ban leit noh sha kawei pat ka jingïalang kaba la dep pynbeit shatei sha Bhoi, in ym lah ban ïadon lang bad ngi. Hynrei kaei kaba ngi kum ka party ngi don ïa ka ban pynsngew lane ban ïathuh sha phi, lada i don ma i ruh kajuh ka nongrim, namar ha kiba bun ki jingïalang phin ïohi ba ka Voice of the People Party kam ju don bun ki nongkren. Ngi don tang ar lai ngut ki nongkren, namar lada ngi kren 10 ngut ruh ka nongrim ka dei kajuh. Te tang kum ka jingmaitphang ha kane ka por ïa kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi u paidbah hapoh jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, hapoh kane ka East Jaintia Hills ba ïeit ka jong ngi, ba kane ka Voice of the People Party ka mih ha ka nongrim kaba kham pher na kiwei pat ki party kiba la don ha kane ka district lane ha ka state ka jong ngi. Ba ha kiwei ki party ba kane ka kam saiñ hima sima la ju ïathuh, la ju ïalam bakla ïa ngi ba ka dei ka kam kaba jakhlia, ba ka dei ka kam kaba jaboh, ba baroh baroh ki briew kiba peit, ki briew kiba shlur, ki briew kiba ïaid ha ka lynti kaba dei, kim treh ïa ka ban mih shakhmat ban ïadon bynta bad kane ka politics ka jong ki kaba ki ong ka politics kaba jakhlia. Hynrei ha kane ka khyllipmat, ïoh lehse ka dei ka jubab ka jong U Blei kaba ma ngi kum ki paidbah ngi shait duwai ban pynmih ïa kita ki nongïalam, ban pynmih ïa kita ki nongpeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ha ka por bad ka ïa kaba biang ka la mih kane ka Voice of the People Party ban leit sha phi u paidbah, ban hikai ïa ka hok bad ka jingshisha, ba ngin tip kaei kane ka saiñ hima sima. Namar ba ha kiwei pat ki party la wanrah da ki nongrim kiba pher kiba pher ha ka ban synshar ïa ngi kum u paidbah. Hynrei ha ngi ka Voice of the People Party ngi pyrshang ban wanrah ïa ka nongrim Blei, khnang ba ngin lah ban ïalam ïa u paidbah ha kata ka lynti sha kata ka synshar ka khadar kaba khuid. Ngi phai sha kadiang sha kamon, ngi phai shadien bad shakhmat, ngi phai shajrong bad shapoh ïa ka jinglong jingman jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ngi la ïohi ba ka don hapdeng kata ka jinglanga, ka don hapdeng ka jingpisa, bad ka don hapdeng jong ka jingkulmar jingmut ha ka jingïadei bad kane ka saiñ hima sima. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba ka Voice of the People Party ka mih, ka la long ka option ïa phi ki paidbah. Ba lada ym long ban thep ha ka UDP, lada ym long ban thep ha ka NPP, lada ym long ban thep ha ka Congress, phi la ïoh ban jied ïa kane ka party ba phin ai ïa kata ka jingkyrshan ka jong phi ha ki election kiba pher kiba pher. Bad nangne shakhmat kum shi bynta ka jingpynkhreh ka jong ngi ïa kane ka election ka MP, ngi ïai bteng ïa kane ka jingpynshai paidbah. Bad ngi da khot ruh ïa kiwei pat ki nongkyrshan na kiwei pat ki party. Phi tip ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi ym pat don ka candidate kiba ïaleh ïa ka election ha kine ki por kiba la leit noh shadien. Hynrei ngim pat don ki nongkyrshan. Ngi nang hap ban khot, ban kyrpad, ban ïawer ïa phi ki paidbah kiba don ha ki seng saiñ hima kiba pher kiba pher. Namar ngi ïohi bad ngi tip ba lada ha ka UDP, lada ha ka NPP, lada ha ka Congress, ki don ki riew kiba beit, ki don ki riew kiba ïaid ha ka lynti kiba beit. Hynrei kim pat ïoh paralok ïa ka ban pynkylla dur. Hynrei nga khot nga wer ïa phi ba phin ïa mih, ba phin ïa ai mynsiem, ba phin ïa trei lang bad kane ka Voice of the People Party. Lada phi i ba ka nongrim ka jong ka ka ïahap bad ka nongrim ka jong phi, kaba phi kwah ban wanrah ïa kata ka jingkylla, ban wanrah ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid. Kynmaw ko ki paidbah, ba lada ngi ïoh ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid, ka district ka jong ngi kan ym long kumne kumba ngi long. Ngan ym ñiew ïa ka jingtkoh treikam jong ka sorkar hapoh ka district ka jong ngi. Ha baroh ki district hapoh jong ka jylla ka jong ngi nga lah ban ong ba ka district kaba riewspah, ba ka district kaba kham paw ha ki por kiba mynshuwa. Kane ka district ka jong ngi kaba mynta kaba hiar sha trai ha baroh ki liang. Phai sha ka pule ka puthi, phai sha ka koit ka khiah, phai sha ka lynti ka shyrkhei, phai sha kane ka ïoh kam ka ïoh jam, phai sha ka shongshuk sha ka shongshngaiñ. Ngi ïohi ba katba nang mih ki sngi ngi nang duh, ngi nang duh ïa kaei kaba ngi don. Ha ka jingshisha ka la dei ban kiew na kawei ka mawjam sha kawei mawjam. Hynrei ngi ïohi katba nang mih ki sngi ka nang hiar, ka nang hiar bad ka nang hiar. Ngi ïohi ban lehraiñ ban peit ïa kane ka headquarter district ka jong ngi. Ngi lehraiñ ban ïohi ïa kine ki office infrastructure hapoh ka district ka jong ngi. Ki dang bun kiba hap ban shong ïing wai. La 12 tylli ki snem kiba ngi la ïaleh shitom ban wanrah ïa kane ka district hapoh kane ka thaiñ ka jong ngi. Hynrei kumba long mynta ngi ïohi ba ka jingtlot jong ki nongmihkhmat ka jong ngi, lane kata ka jingbym ïohi ka jong ngi kum ki paidbah ba ngi la duh lane ba ngim ïoh ïa kata ka bhah kaba ngi dei ban ïoh, ka la long kata ka jingtim ïa ngi kum ki paidbah nongshong shnong. Te kumta ka jingïaud, ka jingïainam, ka jingïakren lada ha dei ha kali, ha dukan, ha ïing ha sem, lada hangno hangno ngi ïakren, ngi ïakren beit ïa kata ka jingduh jingkyrmen. Ngi ïakren beit ïa kata ka lawei kaba duh. Hynrei ka jingmih jong ka Voice of the People Party kan ai ïa kata ka jingkyrmen ha phi ki paidbah, kan ai sa shisien ïa kata ka jingkyrmen ba ngin ïohi ïa kata ka lawei kaba phyrnai, ka lawei kaba ngi khmih lynti ba ngin ïohi ïa kata ka thong kaban wanrah sha kata ka jingkylla kaba ngi kwah kum ki paidbah. Te ha kane ka por nga ïeh ha phi kum ki paidbah ban bishar, ban ïit bniah, ban puson, bad nga da kyrpad ruh ïa phi ba lada i kyrtong jong ngi im don hangne, ngi pan ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ, kaba radbah na phi u paidbah ba phin ailad shisien ïa ka Voice of the People Party da kaba phi ïa mih, phin ïa ai ïa ka vote ka jong phi ha kane ka MP election, khnang ba ngin lah ban thaw ïa ka lynti. Na ka jingjop ka jong ngi ïa ka Voice, ïa kane ka MP election, kan long ka lynti ïa ngi sha ka election MDC, kan long ka lynti ïa ngi sha ka election MLA. Bad ngi donkam ban ïoh ban bat ïa uta u lakam synshar, khnang ba ngi lah ban pynkylla ïa kane ka jingthmu bad ka jingangnud ka jong ngi. Hooid, ka jingdon jong kine ki saw ngut ki MLA ki la kren ïa ka jingeh jong ka dong ka thaiñ jong kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei lada ngi la kren katno katno ruh, ngim lah leh ei, namar ba ngi donkam ïa kata ka bor kaba ngi dei ban ïoh, khnang ba ngi lah ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Bad nga da kyrpad ruh ïa phi kum ki paidbah ba ngi dei ban sngewthuh ba phi dei ban ailad ïa kane ka Voice of the People Party ha kane kawei ka bynta kaba donkam eh. Ba kumba long mynta, ba ha ka ri synshar paidbah, ba ka bor ka jong u paidbah ka dei ka bor kaba halor. Hynrei kumba long mynta, ba ka bor ka jong ngi u paidbah ka la shah knieh. ka la shah thombor, ka la shah leh bor ha kita ki briew, ha kita ki briew kiba don ha kata ka, ha ka bor synshar. Kim sngap, kim phai khmat sha ngi. Namar ba la shim kabu ba ka la dei kane ka saiñ hima sima kaba jakhlia, ba ka la dei kata kane ka jingtrei kaba ïatrei beit da ka pisa, ba ka dei tang ka jingïadie ïathie ha ka por election, ba ka dei tang ka sat tamasa ba u paidbah um don shuh kata ka bor. Lada ngi kren, lada ngi ïathuh, lada ngi pynsngew ruh um don shuh ba sngew ïa ki. Te kumta kum ki paidbah ngin ïa phai na kata ka jinglong barim ka jong ngi, ngin ïa phai dien na kine ki kam kiba ngi shait ngop ha kiba bun ki bynta jong ka jingïaid lynti ka jong ngi ha kaban jied ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi. Te kumta kum ki paidbah, ai lad shisien ïa ka Voice of the People Party, ngin kylli, ngin pynim biang ïa kane ka bor jong paidbah kaba la duh. Phi ïohi kaei kaba long ka nuksa kaba ngi lah ban sngewthuh ba kumba long mynta phi ïohi ba ka shah ktah kane ka ïoh ka kot ka jong ngi lyngba ka jingshah khang ha kane ka jingtrei ka jingktah kaba ngi ju trei ngi ju ktah ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi lyngba u dewïong. Hynrei kumba long mynta phi ïohi ba ka wan ka sorkar na kawei ka sorkar ka pynbieit ka ïalam bakla. Nangta ka kular ban pyllait ïa u dewïong ha ki shi bnai, ha ki ar bnai lane ha kita ki hynriew bnai. Hynrei ka long tang ka jingkular. Ha suiñ kam pat long lane kam pat ïohi ïa kata ka soh kaba ma ki ki kular ngin ïoh kheit kum u paidbah. Hynrei kaei kaba ngi ïohi mynta ka long ba u paidbah un duh un dam noh ïa kane, un ym ïoh bynta ha kane ka jingïatrei kaba ngi ïatrei la baroh shi katta. Phi ïohi ka sorkar ka pynmih, ka pyntip ba hapoh East Jaintia Hills lah ban trei dewïong tang uwei lane ar. Hato ngi kum ki paidbah ngim donkam ïa ka trei ka ktah? Hato ngi kum ki paidbah ngim don ïing ngim don sem seh ban pyndap pynbiang? Ngim don ka kpoh ban bam? Hynrei kane ka sorkar kaba mynta kaba lam khmat da kane ka NPP bad ka MDA 2, phi ïohi ïa ka jingthok, ïa ka jingshukor, ïa ka jingpynbieit na ka por sha ka por. Hynrei ïa kine kiei kiei baroh ngan ym khoh lane ngan ym kynthoh. Hynrei nga ïeh ïa ka jingstad ka jong phi u paidbah ban bishar lane ban thew ïa ka tarajur kaba thew ïa ngi u paidbah, khnang ba ngi lah ïa ka ban ai ïa kata ka jingkyrshan hadien habud ha kino kino ki election ki ban sa wan. Te tang kine ki jinglam khmat kiba lyngkot eh ki jong nga ha kane ka por. Nga ïeh ïa ka jingstad ka jong phi kum ki paidbah ban ai ïa ka jingkyrshan kaba radbah bad kaba khlaiñ ïa ka Voice of the People Party. Tang kine ki ktien kiba khyndiat. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Khublei shibun ïa kito ki kyntien ba phi la ai ha ngi bad ka jingpynshai shaphang ka party. Ngi ai khublei ïa phi ba U Blei un ai ïa phi ka met kaba koit kaba khiah, ïa kaba phi lah ban khamtam ban ïalam na kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi ïa ban phin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah bad kyrpang ïa ki paidbah. Nga ngeit skhem ba phi la ïohsngew kumto ïa ka jingkren na u president jong ngi na Khliehriat Circle. Bad kaba ka jingpynshai ba kham bniah ngin ïoh na u president rangbah jong ngi. Te mynta nga khot sngewbha ïa u president rangbah jong ngi ba in ai ïa jingkren haba ïadei bad kane ka MP kaban sa wan bad ban ai jingpynshai ruh haba ïadei bad ka party ba ïaid lyngba ha kane ka por. Nga khot ïa phi bah ba phin ai ïa ka jingkren ïa phi ha kane ka por. To, samla ba pynïaid ïa kane ka jingïalang, ba long ruh u organizing secretary jong ka party ka jong ngi hangne hapoh Khliehriat Circle, Bah Dame Wanhi Rymbai, ba long u nongïalam u jong ngi, uba ka party ka la buh ban peit ban khmih ïa ka East Jaintia Hills District baroh kawei. Ïa Kong Dewi Tongper, ba long ka president jong ka Narpuh Circle jong ka party ka jong ngi. I don hangne i Bah Ksan Kupar, i ba long khot jong ka State Executive Committee, Bah Kitbor Syiem, ba long nongïalam jong ki samla ha ka Nongkrem Constituency. I don kine ki longkmie, Kong Finetta Syiem, wei kine ki longkmie, ki nongkyrshan bad ki nongtrei ba shitrhem hapoh Mawlai Constituency, Bah Nathaniel Mawrie napoh Nongthymmai Constituency. Lem bad kine baroh ki nongkitkam hangne, ngam lah shuh ban jer bteng ïa ki. kiba la don ryngkat bad ngi. Ka jingkhublei kaba kyrpang ka leit sha ki nongïalam jong ka shnong, naduh u rangbah shnong, ki dkhot jong ka executive committee jong ka shnong hi baroh kawei, kiba la ailad ïa ngi ba ngin ïoh ban pynlong ïa kane ka jingïalang paidbah ha kane ka por kaba mynta. Bad kyrpang eh ïa ki trai jong kane ka jaka, kiba la ailad bad ai sngewbha ïa ngi ba ngin pyndonkam ïa kane ka jaka na ka bynta kane ka jingïalang. Bad khamtam eh ïa phi ki paidbah baroh kiba wan ban sngap, ban ïohsngew ïa kaei kaba ngi ngi don ban ïathuh ïa phi ki paidbah ha kane ka por kaba mynta, kiba long ki paradoh ki parasnam ki jong nga, kiba long ki parakher ki paramer ki jong nga, kiba long ki parari ha kane ka jylla kaba ïeit eh ka jong ngi. Kane ka dei ka jingïalang kaba ar ha kane ka sngi kaba mynta. Da dep na ngi ngin hap ban leit pat sa kawei ka jingïalang mynta hapoh Ïarong. Ka don ka jingdawa kaba khraw haduh katta katta hangne hapoh Jaintia Hills ba ngin pynlong ïa ki jingpynshai paidbah. Ka daw hi ka long ba haba nga peit, nga i ba ka don kata ka jingkhih ha ki jingmut ki jingpyrkhat jong ki paidbah ha ka dong ka thaiñ Jaintia Hills, la ka long ha ka East Jaintia Hills lane ha ka West Jaintia Hills, kumba ka long ha kiwei pat ki bynta jong kane ka jylla kaba ïeit eh ka jong ngi. Te kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngim lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw ka jong ngi ïa U Blei, uba la don ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, uba la da, uba la ker, uba la ri, uba la sumar ïa ka jingim ka jong ngi, uba la ai ïa ngi ka met ka phad kaba koit kaba khiah, bad uba la plie ka lad ka lynti ba kumne pat ngi lah ban ïashem kum shipara ha kane ka jaka kaba mynta. Ki paidbah kiba ïeit ki jong nga kiba don ha kane ka por, nga ngeit ba ka jingwan ka jong phi kan ym lehnoh. Bad ynda la wai ka jingïalang phin sa sngewthuh shai ïa kaei ka jingthmu kaba ngi ngi don kum ki nongïalam. Balei ngi la seng ïa ka Voice of the People Party? Kaei ka nongrim ka jong ngi, kaei ka thong ka jong ngi, kaei ka jingkwah ka jong ngi na ka bynta kita ki 40, ki 50 snem ki ban wan ïa kane ka ri bad ïa ka jaitbynriew kaba ïeit eh ka jong ngi. Ngi ïohi bad ngi sngewthuh shai kum ki nongïalam ba ka jaitbynriew mynta ka don hapdeng ka jinglynga mynsiem, ka don hapdeng ka jingdukha mynsiem, ka don hapdeng ka jingrit mynsiem, ka don hapdeng ka jingmut ka jingpyrkhat kaba thikna, ka lawei kaba kumno ngin ïoh ba ngin mad. La ngi phai sha ka shongsuk shongshngaiñ, la ngi phai sha ka kamai ka kajih, la ngi phai sha ka lad ka lynti na bynta ka koit ka khiah, la ngi phai sha ka ïoh ka kot. Ki paidbah ngi ïohi ki don hapdeng kata ka jingnoh mynsiem bad ka jingduh jingkyrmen. Ka dei kata kaba pynlong ïa ngi kum ki nongïalam, ngi ruh ngi lynga, ngi ruh ngi pisa, ngi ruh ngi khuslai ïa ba ngi peit shano kan ïalam ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Haba ngi peit ïa kata ka 40, ka 50 snem, pynshong nongrim ïa kaei kaba ngi i mynta, ka long kaei kaei sha kaba i ngiew ba ngin peit ïa kata ka lawei jong ki khun ki kti ki jong ngi. Ngi ngim wan hangne ba ngin ïakren ïa ka jingmyntoi ka jong nga shimet bad na ka bynta ka jingmyntoi jong ngi mynta. Hynrei ngi wan ban ïasyllok bad phi ba ngin ïapyrkhat kumno ba ngin saiñdur ïa ka lawei jong ki khun ki kti, kine kiba dang rit, kiba dang shu shaniah beit ha ngi kiba la heh kiba la san, kiba dang shu shaniah beit ha ki kmie ki kpa, kibym pat tip ei ruh em. Ngi kwah ban saiñdur ïa ka lawei ka lashai ka lashisngi ka jong ki. Bad dei namar kata ka daw, ko ki paidbah, ngi la rai hadien ba ngi la ïakhir, ngi la ïatai, ngi la ïasyllok kum ki nongïalam, ngi i tang kawei ka lynti kaba lah ban law ïa ka jaitbynriew ka jong ngi na kane ka kam bamsap, kaba lah ban law ïa ka jaitbynriew ka jong ngi na ka jingduk, kaba lah ban law ïa ka jaitbynriew ka jong ngi na ka kam leh shiliang khmat. Ka don tang kawei ka lynti, kam don tang kawei pat ka lynti. Lada kan jin la don da kawei ka lynti, ngan ym jied ïa kane ka lynti. Namar nga sngewthuh kam long kaba suk, ka eh than. Hynrei ka dei tang kane ka lynti. Ba kata ka dei tang lyngba ka synshar ka khadar. Ka dei tang lyngba ka bor synshar. Ka shong ha ka bor synshar. Kano kano ka ri, kano kano ka jaitbynriew kaba pyrkhat, kaba puson ïa ka lawei kaba bha, kan hap ban shaniah ha ki nongïalam kiba kumno. Nga ju sngewtynnat ban pynkynmaw ïa u Lee Kuan Yew, uba dei u nongseng jong ka Singapore. Une u nongseng jong ka Singapore lane u founder jong ka Singapore, u la ong, ka daw ba ka Singapore kan kylla dur tang hapoh ki 35 tylli ki snem. Hadien ba la pyllait luid ïa ka Singapore, ka Singapore ka dei kaba rit, kaba don tang 640 square kilometer. Hynrei ka Singapore ka la kylla long tang hapoh 35 snem na kata ka third class world kaba ki ong sha ka first class world. Mutdur ma phi, tang 35 snem. Hynrei ma ngi pat, 50 snem tam ngi kylla long ka jylla kaba duk tam ha ki thaiñ shatei lam mihngi. Ki briew ki wan na America, ki briew ki wan na Israel, ki briew ki wan napoh Singapore, ki briew ki wan napoh Japan, ki lyngngoh ban ïohi ba ma ngi ki Khasi ngi duk. Balei ki lyngngoh? Namar ki ïohi ba kane ka dei ka ri kaba U Blei u la kyrkhu. Ka mariang ka long kaba tngen, ka khyndew kaba seisoh. Ngi don ïa ki lum ki wah kiba ithiang, ki dieng ki siej, ki krem ki kroh, ki kshaid. Ngi don ki mar koh khyndew naduh u dewiang, u mawshun, u mar, u shyiap. Hynrei balei ngi duk? Balei ngi duk? Kane ka thaiñ Lumshnong, Chirupi, Umkiang haba ngi wan, khamtam ka Lumshnong, o ka don kaei kaei ka jingim ka jingma kaba ap. Kan ym slem lada kam don ka jingkylla ba ka Lumshnong bad kito ki shnong kiba marjan kin sa kylla long kum ka Byrnihat, kawei na ki jaka kiba jakhlia tam ha ka ri India, nga lah ban ong wat ha ka pyrthei ruh. Ka ri kaba U Blei u la kyrkhu, ka ri kaba U Blei u la pyndap, u la pynbiang na dong sha dong. Hynrei ki nongshong shnong, ki trai shnong ki duk. Dei namar kata ruh ki sa lyngngoh ki nong America, ki sa lyngngoh ki nong Israel, ki sa lyngngoh ki nong Singapore, ki sa lyngngoh ki nong Japan haba ki peit ïa ngi ba ngi duk kum ka jaitbynriew. Bad ïa kata ka jingduk ym dei ba ngi wan ban pynheh ma ngi lane ban ïathuh khana shu thaw lane pynheh ka Voice of the People Party. Ka report jong ka NITI Aayog na ka snem sha ka snem ka pyni ba ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla kaba duk tam ha ki thaiñ shatei lam mihngi. Ngi hiar ha ki bynta baroh. Lada phi peit na ka report jong ka NITI Aayog ïa ki performance lane kata ki nujor ïa ki jylla, ka jylla Meghalaya hapdeng kita ki 10 tylli ki jylla kiba rit ka ïoh ïa ka bynta kaba shatei. Lada kam long kaba khyndai ka long kaba 10, lada ym long kaba 10 ka long kaba khyndai. Ko ki paidbah ba ïeit, phi mut kum kita ki briew kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ngi suk mo ban shu peit kai? Ngi suk mo ban shu peit ba kane ka ri kan ngam, ba ka jaitbynriew kan ïap? Em, ngim suk. Nga ngeit phi kiba nangne ruh, iwei pa iwei phi don ïa ka jingkitkhlieh. Phi sngewkhia, phi lynga, phi pisa, namar phi don ïa ka jingkitkhlieh. Phi kwah ban wad ïa ka lad ka lynti kumno, da kaei ka lad, da kaei ka lynti. Namar kata ka daw nga ngeit phi wan ban sngap ïa kane ka jingïalang kaba ngi khot ha kane ka por kaba mynta. Wat la ngim khot ha kata ka rukom kaba ngin da ai bai sngi ïa phi, lane pynbiang ka bai leit bai wan, pynbiang ka jaka shong, pynbiang ka bam, hynrei phi la kloi ban wan. Namar nga sngewthuh phi ruh phi lynga na ka bynta ka lashai ka lashisngi jong ka jaitbynriew. Phim suk ban shu hut noh kumto ban ong ym lah lei em. Ka dei kata, te lada ngi dang don ïa kaba kum kata ka jingpyrkhat, lada ngi dang don ïa ka jingkitkhlieh kum ki nongshong shnong, nga don ka jingkyrmen kaba skhem ba ka dang don ka lawei kaba shngaiñ na bynta ki khun ki kti ka jong nga ka jong phi. Ka dang don ka lawei kaba shngaiñ lada ngi dang don kata ka jingmut ka jingpyrkhat. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata ka daw ka dei ïa ngi ba ngin pyrkhat shatai ban peit kaei kaba ngi lah ban leh. Ka dei ka ri kaba U Blei u la kyrkhu shisha. Kaba la dei ban dei ka ri kaba riewspah. U wan uwei u paralok Mizo ha kine ki khyndiat sngi ban ïakynduh ïa nga. U ong, nga lyngngoh ba ka jylla jong phi ka duk. Lada ngi ïoh ma ngi ki Mizo ïa ka Meghalaya, yn ym don jylla ha ka ri India kiba lah ban tam ïa ngi. Kata ka dei ka jingshisha. Ka ri Israel ka dei ka ri kaba 80 na ka shispah ka dei ka ri shyiap. Hynrei ka ri Israel ka supply ïa kata ka technology ha ka rep ka riang ïa ki ri jong ka pyrthei baroh. Ka ri Israel ka pynkylla umdih ïa ka um duriaw kaba ym long ban dih. Ngi hangne hadien 52 snem ngi pynlong ïa ki wah kiba khuid, ïa ki um, ki tyllong um kiba khuid, ngi pynlong ïa kita ki umdih ki jong ngi, ngi pynkylla ki umbih. Namar kata ka daw mynta phi hap shu thied um. Ka jingkyrduh um sha kine ki dong ki thaiñ, khamtam sha kine ki thaiñ ka long kaba shyrkhei. Balei? Ngi peit ka lukha ka la ïap, ka la long bih, ka wah Umswai kaba nga dang ïaid haba nga leit meeting shatai shapoh Rangad ha kine ki sngi, kaba itynnad. Nga dang ïakren bad kine ki samla kiba don bad nga. Nga ong, te kane ka wah peit ka jingkhuid. Kumno trai kane ka wah? Nga ong, em, ka dang bha. Haba ngi peit la jrong da ki khmat ki jong ngi. Hynrei ynda nga la kylli na kine ki para lok kiba kham tip bha, ki ong kane ruh kam long shuh. Ko ki paidbah, te dei namar kata ka daw ka Voice of the People ka mih. Ka mih balei? Ka Ka mih ban ai ïa ka jingkyrmen na bynta ka jaitbynriew. Ka mih ban ïathuh sha ka jaitbynriew ba ngi dang don ïa ka lad ban khyllie pat ïa kane ka ri ka jong ngi. Ka dang don ka lad ban khyllie pat ïa ka jaitbynriew jong ngi kaba la ngam. O, sngewpang met ban i ba ki khun samla ka jong ngi ki jot ha u drugs. Sngewpang met ban tip ba don shibun kiba la dkhat noh ïa la ka jong ka jingim namar ba ki ïakynduh ïa ka jingdum ha ka jingïaid lynti ka jong ki. Ngim ju khap ïohsngew ki por kiba mynshuwa ba kan jur kata ka jingpynïap ïalade. Ka jateng. Shisien lano eh ha kano kano ka shnong. Hynrei mynta phi tip katno, namar ba nga sngewkhia nga la buh ïa ka jingkylli mynta kane hapoh assembly. Ba nga kwah tip hapoh 10 snem katno kiba la shim noh ïa la ka jong ka jingim lane kiba la dkhat jubor ïa la ka jingim. Tang hapoh 10 snem. Ka jubab kaba ka sorkar ka ai nga mynta kane ka assembly ka long, naduh u snem 2014 haduh u snem 2024, don haduh kumba 1800 tam kiba la shim ïa la ka jong ka jingim. O, ka long ka jingma. Kane ka number ka nang kiew lada ka jaitbynriew ka jong ngi ka nang hiar. Kane ka number ka nang kiew lada ka ri ka nang ngam, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Dei namar kata ka daw ngim suk kum ki briew kiba don ïa ka jingkitkhlieh. Ngi shong, ngi ïathir, ngi ïatai, ngi ïaslok, ngi wad kylla bad ngi i dei tang da ka synshar ka khadar kaba lah ban wanrah ïa ka jingpynlah. Bad kaba kumno pat kata ka synshar ka khadar? Ka synshar ka khadar kaba khuid. Dei namar kata ka daw ngi la pynshong nongrim ba ka nongrim kaba nyngkong eh ka long ban pynïoh ha kane ka jylla ka jong ngi ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Clean politics. Ka clean politics kan pynïoh ha ngi ïa kata ka good governance, bad ka good governance kan pynïoh ïa kata ka effective government kaba lah ban ai ka jingshakri kaba janai, kaba paka ïa ki paidbah. Kaba mut ka thma ka jong ngi ïa mynta ka long pyrshah ïa ka bamsap. Ka thma jong ngi ïa mynta ka long pyrshah ïa ka jingduk. Ka thma ka jong ngi ka long pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat. Bad ngi la seng ïa kane ka party ha ka 19 tarik u Naiwieng 2021. Mynta ka la ïaid kumba 2 snem tam. 2 snem tam. Ngi la don saw ngut ki MLA. Bad kawei pat ka nongrim kaba ngi la seng ïa kane ka party ka long ka nongrim ban pynskhem ïa ka hok longtrai ka jong ngi, ïa ka khyndew ka shyiap bad ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu. Hato mynta ngi don ka jingsngew shngaiñ? Hato ngi thikna ba kane ka ri kan neh ha ka kti ka jong ngi? Nga ong ïa phi, lada ngim ïeng, lada ngim peit jngai, wat nym sngew shngaiñ, ngi lah ban duh ruh wat ïa ka jinglong trai. Phi ju pyrkhat ba haduh Khanduli mynta ka don ka jingartatien ïa ka jinglong trai. Phi ju hiar sha Bhoi sha thie ban ong haduh Mawlasnai, une ki briew ki im hapdeng ka jingrit mynsiem. Nai kren ïa kita ki briew kiba don sha Ummat. Phi la ju peit ïa kita ki shnong kiba don sha Hingaria, Huroi, kumno ki briew jong ngi ki im. Ko ki paidbah ba ïeit, sngewpang met. 52 tylli ki snem haba ngi phai dien ïa ka jingïaid lynti jong ngi, ka ri ka la ngam bad ka don ka jingma kaba khraw kaba ap. I kumba ngin shah tlep noh, i kumba ngin duh noh ïa kane ka hok longtrai, ïa kane ka ri ka jong ngi. Ka ri Khasi Jaiñtia ka dei ka nongkynti ka jong nga, ka jong phi. Man la ki jaitbynriew ki don ïa la ka jong ka ri kynti. Ki Naga ki don ïa la ka jong ka ri kynti ba la tip kum ka Nagaland. Ki Mizo ki don ïa la ka jong ka ri kynti ba la tip kum ka Mizoram. Ki Assamese ki don ïa la ka jong ka ri kynti ba la tip kum ka Assam. Ki Punjabi ki don ïa la ka jong ka ri kynti ba la tip kum ka Punjab. Ki Bihari ki don ïa la ka jong ka ri kynti ba la tip kum ka Bihar. Ki don ïa la ka jong ka ri kynti. Kane ka dei ka ri kynti kaba U Blei u la ai ïa nga bad ïa phi. Ka dei ka kamram ka jong nga ka jong phi kum ki trai muluk, ki trai jaka, ban pynskhem ïa ka jinglong trai, ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, ban pynneh ïa kane ka khyndew ka shyiap bad ruh ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu. Ka dei kata ka rukom pyrkhat kaba pynlong ïa kito ki nongïalam ki jong ngi ba kin wanrah ïa kawei ka aiñ kaba la tip kum ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act 1972. Kane ka aiñ kam shah ïa ki bym dei trai muluk trai jaka ba kin thied khyndew, kin thied shyiap ha kane ka ri ka jong ngi. Kaei kaban jia lada kam don kane ka aiñ? La lut kine ki khyndew ki shyiap, nga ong ïa phi. La lut, ym don shuh kiban ïoh jaka ha kane ka ri ka jong ngi. Kata kan syntuid na ka kti ka jong ngi bad na ka jinglong trai. Te ka nongrim kaba ar namar kata ruh jong ngi kum ka party ka long ban pynthikna ba kane ka ri ka dei ban neh ha ka kti ka jong ngi, ban pynskhem ïa ka jinglong trai bad ïa kine ki spah kiba U Blei u la kyrkhu. Kaei ka spah? Ki dieng, ki siej bad ki mar poh khyndew baroh. Wat ka Supreme Court ha ka ruling ka jong ka, ka la pynskhem ba dei u trai khyndew uba long trai ïa ki mar kiba don hapoh ka khyndew jong u. Te mynta hato ngi lah ban ong ba ngi long trai ma ngi? Lada long trai balei kan don kata ka jingkhang pom dieng, ngim lah ban pom dieng. Ka don ka jingkhang tih dewïong, tih mawshun, tih maw, tih shyiap mynta lei. La lynñiar lut ki briew kiba trei, la shah knieh lut ki kam ki jam kiba ngi ju trei. Hooid ka sorkar ka pynbna na kawei ka por sha kawei por ba ngi la pyllait ïa uta u dewïong. Hangno lait u dewïong? Katno ngut kiba lah ban trei dewïong mynta? Kata ka dei ka jingpyllait. Ko ki paidbah, balei ka mih ka jingkhang tih dewïong? Balei ka mih ka jingkhang pom dieng? Lada ngin jin la don ïa ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh, kin jin la ong balei ka mih kane ka jingkhang. Na kaei ka daw ba ki wan ban khang ban pom dieng? Na kaei ka daw ba ki wan ban khang ban tih dewïong? Kin lap ïa ka daw, ba ka daw hi ka long lehse namar ba ka ktah ïa ka mariang, la shu pom pathar ïa ka dieng, la shu tih pathar ïa uta u dewïong. Te kaei kaba ngi donkam ban leh? Lada ka long kumta, o, dei na kane mo ka daw ba phi ong wat tih dewïong shuh ha Meghalaya, dei na kane ka daw mo ba phi khang pom dieng. Te kum ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh kin hap ban ong, ani, lada khang tih dewïong, lada khang pom dieng, shano kine ki briew kin wad kam, shano kine ki briew kin wad khaw? Namar ki hajar ki longïing kiba im da ka kam tih dewïong, te ki hajar ki longkmie kiba im da kaba khar mawïut mawsleit ban pyndap ïa ka ïing ka sem. O ki paidbah ba ïeit jong nga, namar kata lada ki don ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh, kin ong eh kata te ki briew jong ngi kin ïap ja, kin duh kam duh jam. Kaba ym lah long. Te kaei kaba ngin leh? To ngin pynsangeh mynta, ngin ong to ngin ïa sangeh shuwa phi mynta shipor ban tih dewïong, ngin ïa sangeh noh shuwa phi mynta shipor ba ngin pom dieng. Namar ka don kane ka hukum kaba ngi dei ban sangeh, la khang ban pom dieng, la khang ban tih dewïong, tang ba ngin wad, ngin wad da ka lad, kumno ngin leh? Kaei ka daw? Namar ban pynbha ïa ka mariang. O ngin batai kein ïa ki paidbah. Nangne shakhmat peit, lada ngi tih dewïong ka dei ban long noh da kane ka rukom, ngim dei ban pynsniew ïa ka um bam um dih. Ngim dei ban bret pathar, ngim dei ban da don ka jaka buh kaba biang. Bad kumta ngim dei ban pom dieng. Kan bthah kein ïa ki briew kumno ba kin trei nangne shakhmat. Kan ym long shuh kum kato ka jingtrei lehse ba ju trei 30, 40 snem mynshuwa. Tang ba ka dei ban ngin trei ba ka mariang ruh kan im. Namar ngi dei ban sngewthuh ba ka mariang ruh ka donkam ban im. Haba ka mariang ka im, ka jingkyrmen ïa ngi ka don, ka jingshngaiñ ïa ngi ka don. Mynta haba ka mariang ka ïap, ka um bam ka um dih ruh ngim ïoh, ka lyer kaba khuid ruh ngim ïoh. Namar kata ngi lah ban ïoh kem ki jingpang kiba bun jait. Donkam ba ngin pyrkhat. Ka dei tang kata kaba ngin leh. Ka dei tang kata kaba ka sorkar ka donkam ban leh. Hynrei balei ym lah? Namar ba ka don ka jingmyntoi ïa kitei kiba shong ha ka bor. Katba nang khang dewïong kata nang heh ka kamai jong nga. Nga ngan pynïaid beit ïa u dewïong jong nga da ki spah trok. Ym don pulit ban nud ban bat namar ba nga don ha ka shuki ha ka bor. Lada ki dewïong ba rit ba riah un shah bat, un shah kem. Hynrei da kit uba heh spah, u pulit teng teng jaka ba un phai da ka khmat, u phai da ka tdong. Ban ym i ïa kata ka kali. Balei ym lah ki lad ki lynti ban plie ïa ki kam ki jam? Ka dei namar ba kam don kata ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh. Ngi la shah knieh lut ki kam, mynta ki briew ki lynñiar tang ban tih maw tih shyiap. Mynne nga la rah ïa ka mat hapoh Assembly ban ong ba kane ka dei ka jingknieh ïa ka pliang ja, ka jingtih maw tih shyiap jong ki briew, em, ka khlem pynsniew ïa kata ka mariang, hangno ki pynsniew. Bad kane ka dei ka jingpyndonkam ha la ka jong ka ri, ha la ka jong ka shnong. Ngi khlem khlong ïa une u maw ban ïadie sha kawei pat ka ri, hynrei ngi khlong ïa u maw, ngi shaiñ ïa une u maw ba ngi pyndonkam ban shna ïing shna sem bad kumta ter ter. Ka sorkar ka dei ban pyrkhat. Nga la ïakren ma kane hapoh Assembly, ko ki paidbah. Kaei kaba ngi mad mynta? Ka sorkar kam lah ban thaw kam thaw jam ïa ki khun samla ki jong ngi. Ngi la shah knieh noh wat ki kam kiba ngi ju trei. Ki kam kontrak, ki kam supply ruh la trei hi da ki MLA, ki minister ïa ki sngi kiba mynta. Bad ki briew kiba don ha syndah jong ki. O, ka don ka jingkyrduh kam, ka jingkyrduh jam kaba khraw hapdeng jong ngi, ko ki paidbah. Dei namar kata daw ngi kwah kein ban ong ba lada ngi ong kane ka dei ka ri ka jong ngi, lada ngi ong kane ka dei ka khyndew ka jong nga, ngi dei ban long trai ruh ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu. Kata ka dei ka kamram bad ka dei ban don ha ka rukom pyrkhat jong ki nongïalam ki jong ngi, ko ki paidbah ba ïeit. Kita ki long ki nongrim kiba ka Voice of the People Party ka kwah ban pynsngew ïa phi ha ryngkat kata ka jingïohi jngai na ka bynta ka 40, ka 50 snem kaba wan, ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri ka jong ngi. O, ngi donkam ban pynbha ïa ka wah Lukha, lehse nga la ai nuksa. Khnang ba ka wah Lukha kan im ynda la pynbha pat ïa ka. Bad ynda ka la im ka la wan ka jingkylla dur. Kum ngi ong, ngin pynim pat, ngin pynbha pat, bad ngin pynkylla dur. Kan itynnad, o, kine ki lum ki wah ki la slen. Donkam kine ki khlaw ki btap, kan wan ka jingitynnad, ka jingjyrngam jong ka mariang, bad kan wan ka jingkylla dur. Balei ngi mah ban leh kumta? Lada ka sorkar ka don ïa ka jingkitkhlieh ryngkat ka jingïapynsngewthuh ïa u paidbah. Ko ki paidbah ba ïeit, ngi mih shakhmat, ym dei ba ngi pyrkhat ïa ka jingmyntoi ïa lade shimet. Hynrei ngi seng ïa ka Voice of the People Party, kumba ngi la ong, ym dei tang ba ngin ïaleh election. Ka jingïaleh election ka long tang shisien 5 snem. Hynrei ba ngi hap ban trei shilynter ïa kine ki 5 ki 10 tylli ki snem, katba ngi dang don ha ka kam shakri paidbah, ngim lah ban ïeh ïa u paidbah. Ka Voice of the People Party hadien ba la seng, ka la hap ban ïakhun ïa ka election ha une u snem 23. Ngi la sei ki mat jingkular sha u paidbah. Ngi ong kine ki long ki mat jingkular ki jong ngi, ko ki paidbah. Lada ki paidbah ha kane ka ri ki ailad ïa ngi ba ngin don ha ka sorkar, ngin ïakhun dohïap ban pynurlong ïa kine ki mat jingkular. Bad kawei na ki mat jingkular ka dei ka jingpynthymmai lane ka jingpynbeit thymmai ïa ka phah thungkam lane ka reservation policy. Ym dei tang ka Voice of the People Party kaba kular. Jan baroh ki seng saiñ pyrthei ki kular ban pynthymmai ïa ka reservation policy. Hynrei jia aiu, ynda la dep ka election, kita ki party kiba kular, kiba synshar ha ka 5 snem kaba la dep, bad kiba dang synshar biang mynta, ki ong, ani ym long phi ban kren ïa kane, ïoh ka wanrah pynban ka thma jaitbynriew. Don kiba ong, ngi jop tang 11, 12 ngut, ngin leh aïu? Ka Voice of the People Party ka khlem ong ngi jop tang saw ngut, ngim lah leh ei. O, kane ka kam kaba eh, ngi ong em. Lada ngi jop marwei lane ar ngut, ngi la dep te ban kular sha u paidbah, ngi hap ban ïakhun, ngi hap ban kren. Long katba long, ngin sa peit kaei kaba jia. Da donkam ban ïakhih ruh ngin ïakhih. Dei namar kata ngi la rah ïa kane ka mat hapoh Assembly. Ngi la ïatai hapoh Assembly. U Chief Minister u ong em, ngim lah leh ei. Namar kane ka wan na ka ïing kashari, ngim lah ban leh ei. Khie leit sha ka ïing kashari lada phim sngew ïahap. Hynrei ngi ngim treh ban leit sha ka ïing kashari. Namar ngi ong ïa ka policy ym dei ba thaw ka kashari, ka thaw ka sorkar. Ïa ki aiñ thaw hapoh ïing kashari, thaw hapoh Assembly. Ngi donkam ban pynkohnguh ïa ka sorkar ba ka dei ban peit, ban review, ban khmih biang ïa kane ka policy, ban pynbeit thymmai katkum ka jingdon paid, kata ka long ka jingdawa ka jong ngi. Haba ka sorkar kam sngap, ngi la mih sha surok, ngi la ïakhih, ngi la pynlong ka jingïakhih, ngi la shah thngan. Kam dei kaba suk ban shah thngan 221 kynta, ko ki paidbah, ngan ong. Lah ban shu leh mynleh trai, ban ong ngan leh mynleh kdang 221 kynta. Ngin ym lah, lada ym dei ba don kata ka jingmut kaba suk, ka jingkut jingmut kaba skhem, ka jingsngewkhia ïa kine ki khun samla bapli kiba lynñiar ha u snem 21, kiba lynñiar ha u snem 24, ki kmie ki kpa ki ong haba kumne kan myntoi ïa u, ngin buh skul ïa ki khun. Ki khun jong ngi peit ki la nang ki la stad, katba mynta ynda lait kam 10, 15 tylli, lai saw ka leit sha ngi, kaba tam ka leit sha ki para Garo ka jong ngi. Balei? Namar ba ka treikam kata ka roster, bad ba ka sorkar ka pyntreikam naduh u snem 72. Kaei kane ka roster? Don bun kim sngewthuh ruh kaei kane ka roster. Ka roster ka dei ka jingbthah jong ka court ba dei ban pyndonkam ïa ka reservation policy kumba phi la pynlong ïa ka, kumba phi la thaw ïa ka. Dei ka sorkar Meghalaya kaba la thaw ïa kane ka policy naduh u snem 1972, kito ki snem ba la sdang ka jylla, ki la thaw ïa kane ka policy, ki la phah 40 ïa ngi, 40 ïa u Garo bad 20 ïa kiwei pat. Ka court ka ong pyntreikam ïa kane ka reservation policy katkum kane ka bhah kaba phi la mang, phi la thaw. Bad dei kata kaba la ktah, na kata daw ka VPP, ka Voice of the People Party ka ju ong, ka roster kam dei ka jingeh lane ka jingpang, ka jingeh bad ka jingpang ka dei ka policy. Namar ka policy ka noh shiliang hapdeng jong ngi bad ki para Garo. Ngi bun paid ma ngi shibun, hynrei bhah markat juh. Shu buh mynta hangne hapoh Khliehriat, hapoh uwei u rangbah shnong ki don ki dong kiba pher bapher. Ki lah ban don ki dong kiba don 50 ïing, ki lah ban don ki dong kiba don 150 ïing, ki lah ban don ki dong kiba don 200 ïing. Lada ka wan kano kano ka jingmyntoi na ka sorkar bad ka ong ïa kane ka shnong Khliehriat, peit kan sa poi kane ka jingmyntoi sha phi ba phin pynpoi sha ki nongshong shnong. Nga ngeit u rangbah shnong uba beit un khot meeting ïa ki rangbah dong, ban ong peit ka wan kane ka scheme na ka sorkar, ngin ïa phah hapdeng jong ngi, to ngin ïa phah ha kane ka por kaba mynta. Phi kiba don tang 50 ïing, to ai kan leit noh kata, ai kan leit kham bun noh sha kine kiba don 150 ïing lane 250 ïing. Kata ka dei ka nongrim kaba ngi ïakhun ïa ka reservation policy, ko ki paidbah, ban dawa na ka sorkar. Ko ki paidbah, mynta ka lait kam 3000 duna ka kam pulit. Ngi la i ba ngi la ïoh markat juh hapdeng jong ngi bad ki Garo. Don ki samla ki ong, ai bah kumno kumne. Nga ong lada ym dei ba ïakhih lem ma ngi phin ym ïoh tang kumne ruh. Phin ïoh kham duna shuh shuh. Dei na ka jingïakhih jong ngi ba phi sa ïoh markat juh. Tynrai ïa ngim pat khih, ngim pat pynkut ïa ka jingïakhih. Ka dang don kane ka expert committee, kin hap ïatai, tangba ngi ap ba kin wanrah ïa ka policy kaba shong hok hapdeng jong ngi bad ki Garo, ngi dei ban khamtam ma ngi ha kaba hap thungkam. Kata ka shai, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. O ko ki paidbah ba ïeit, ka Voice of the People Party kam kwah te ba ki paidbah jong ngi kin leit ïeng lain ha ïing ki MLA ban pan bai kot, ban pan bai dawai. Ka dei ka kamram jong ka sorkar ban pynbiang ïa ki jaka sumar. Ngi im ha ka juk kaba stad, ha kaba ka jingstad ka la kiew stet haduh katta katta. Ki doktor mynta ki mih ki specialist, ki jait pa ki jait specialist, ki leit ban pyntbit ïa kita ki jingpule jong ki. Don kiba leit pyntbit ïa ka khmat, don kiba leit pyntbit ïa ka shkor, don kiba leit pyntbit ïa ka bniat, don kiba leit pyntbit ïa ka kam kha khyllung, don kiba leit pyntbit ïa ki kam shyieng, don kiba leit pyntbit ïa ki bynta jong ka khlieh, don kiba leit pyntbit ïa ka bynta jong ka kpoh. Ki leit pyntbit, ngi wad doktor mynta katkum ki jingpang jong ngi mo. Ym dei ka mynshuwa dang rit ma ngi leit mano mano doktor ai dawai la biang. Mynta te ngi pang ka shkor hap leit ha u doktor shkor. Ngi pang ka kpoh hap leit ha u doktor kpoh. Balei ka sorkar kam lah ban pynbiang ïa kita ki specialist ha ki jaka sumar jong ka sorkar? Pynbiang ïa kita ki specialist, pynbiang ïa ki dawai, ki machine, ki test. Bad ynda la lah ban pynbiang, ki paidbah kim donkam ban leit sha sor shalor lane ban leit wad shatai shapoh Ïalong Jowai Hospital na kata ka jingsumar. Hangne ki la ïoh lut ïa ka jingsumar kaba biang. Nga ong ha kine ki sngi sha Hingkria Huroi, o ka long kaei kaei kaba sngewsynei ba ki briew hangto ki ong ngi la da pang ngi leit sha Bangladesh. 3000 ngi la dap ka bai sumar. Ban leit sha Shillong tang ha Umkiang ruh ngim dap bai kali ki ong. Hynrei ha Bangladesh, lada ka ri Bangladesh ka lah ban ai kaba kum kata ka jait jingsumar, tang 3000 ngi la ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Balei ngim lah ban pynïoh ïa kaba kum kata? Ngi lah lada ka don ka synshar ka khadar kaba khuid. Ngi lah lada ngi lah ban rat ïa kane ka bamsap. Hynrei ka shong ha phi ki paidbah. Ngi donkam ïa ki skul kiba bha, jaka pule kiba bha. Ngi donkam ba ka sorkar kan shim khia ïa ka kam pule da kaba ka siew tulop kaba heh kaba biang ïa ki nonghikai, khnang ba ngi lah ban khring ïa ki nonghikai kiba don sap hikai ba kin ai ka jinghikai ïa ki khun ki kti ki jong ngi. Ka shong ha ka kti jong ka sorkar ko ki paidbah. Ko ki paidbah, ka Voice of the People Party kam kwah ba ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi ba kan shoh lynnong lane kan leit tang ha kawei ka longïing hangne hapoh Jaintia Hills, kan leit tang ha kawei ka longïing ha Ri Bhoi District, kan leit tang ha kawei ka longïing hapoh West Khasi Hills. Em, u paidbah u dei ban ïoh bynta lem ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu. Nga tip ba don ki longïing hapoh Jaintia Hills kiba lah ban thied lehse ïa ka shnong Khliehriat baroh kawei. Don shibun pat ki longïing ki bym lah ban thied tang khyndiat ki lyngkhot khyndew ruh ba kin shna ïing ïa lade. Ko ki paidbah, ngi kwah ba ngin long trai ïa ka khyndew ka shap. Hynrei hapoh Meghalaya kiba long trai ïa ka khyndew dei tang 24 na ka shispah. 76 kim don jaka. Wat ki nongrep kiba bun ki rep da kaba shuwa ïa ki lum. Nga la kynduh shibun ki nongrep, shiphang 5 snem ki rep shatai. Hawei 5 snem ki la leit, nga ong balei pat nga poi rep shato. Ym ïoh shuh te bah kato ka lum, kim ai wai shuh, nga la hap leit wai lum shawei. Don ba pyrkhat ïa ki barit, don ba pyrkhat ïa ki bakhyllud. Ko ki paidbah, hynrei ka shong pat ha phi. Lada ngi pyrta katno katno, lada ngi ai ïa kata ka rukom pyrkhat kaba beit kaba biang kaba myntoi, hynrei lada ki paidbah kim sngewthuh ba ki don ïa ka bynta kaba khraw, ka long lehnohei kane ka jingpyrta ka jong ngi, ka long kaba ngi bret ïa u mawlynnai ha khmat jong ki sniang. Ki paidbah ngi i kumba kim tip ïa la ka jong ka bor. Ki paidbah kim tip ki long kiei ha ka ri synshar paidbah. Ngi im ha ka ri synshar paidbah. Kynmaw ngi don ïa ka bynta kaba khraw ban saiñdur ïa kata ka synshar ka khadar kaba ngi kren ha kane ka kynti kaba mynta bad ha kane ka por kaba mynta. Phi don ka bynta kaba khraw da kaba phi jied ïa kita ki MLA, phi jied ïa kita ki MP lane ki MDC. Wat nym klet ba dei ma phi u paidbah uba thung. Uba thung MDC, uba thung MLA, uba thung MP. Hynrei ba bun shapoh Jaintia Hills haba nga lap teng teng ki pasiaw ki ong em, ngi biang beit tang ba ngim nud ban mih, ngi tieng. Balei? Balei ngi tieng? Nangta shu i te u MLA lane ba don ka bor, o tu ba ïing jong nga la shah transfer sha Garo. Kata mo ka dei kaba ki nongsynshar jong ngi ki dei ban leh. Hato ma ngi ki paidbah kiba long ki nongthung, kiba long ki kynrad? Nga u MLA jong ka Nongkrem, nga dei u shakri jong ka Nongkrem constituency. U Bah Brightstar Marbaniang u dei u shakri jong ka Mawlai constituency. La jied ba ngin shakri ïa ka Nongkrem constituency, ïa ka Mawlai constituency bad ïa ka ri hi baroh kawei, ba ngin ïasaid hapoh assembly, ba ngin wanrah ïa ka hok kaba ki paidbah ki dei ban ïoh ha ka constituency kaba ka sorkar ka la mang. O ki paidbah, nga ju ong phi long ki kynrad. Balei phi tieng ïa u dei u shakri jong phi? Mynta phi long ki nongrep. Lehse phi long kiba ju rep. Hynrei ka por ka poi ba phim lah shuh ban rep namar ka rta ka la nang ïaid. Phi hap wad nongbylla. Haba phi wad nongbylla, phi wad nongbylla, phi ïoh ïa u nongbylla, phi kren ïa ka dor ka mur ba i bylla, phi kut o ka la biang ka dor kaba biang ba phin ai ba un wan bylla. Hynrei ynda la wan bylla phi peit u thie u wan Monday, 10 baje u dang wan. Da la wan u shongkai shuwa u dih duma shuwa shiteng kynta u dang sdang treikam 10 shiteng. Te ka mynsiem la jong ka la ing namar ba nga la ai ka dor kaba biang. 10 shiteng u dang sdang, 1 baje thik te u la shong bam ja sngi. 4 baje 4 shiteng te u la sdang sangeh ka kam. O ka mynsiem te kam suk shuh. Ani ban kumne te ka dor kaba rem nga la ai, ka kam kam mih, nga kwah ba kan kut noh ka taïew ba ngan pynsangeh noh ïa u nongbylla. Mas kut ka taïew khein noh ba peit kane ka bylla ka jong phi nga ïa kut katne nga ai ka bylla kaba biang, ka bainong kaba biang, hynrei ka kam kam mih sangeh noh. Ngan wad duwai. Hato ngi ju peit kumta ïa kine ki MLA ki MDC jong ngi? Hato ngi ju peit u leh aïu? Ne ngi tieng tang ban kylli jingkylli, ngi tieng tang ban wad jingtip ba ïoh ngi shah transfer pynban lane ngi ïoh ngi shah pynhiar kput. Kynmaw ngan ong ïa phi, balei ba ngi wad nongbylla? Namar kumba nga ong ïa phi, ngim lah shuh ka bor met ban trei hi. Lada dang lah ban trei hi ban ïa uta u nongbylla la lah ban trei hi mo. Phi jied ïa ki briew kiban leit sha ka ïing dorbar, namar teng teng phi sngewthuh, o, da lade ngam lah ban ïasaid, nga donkam ban phah u nongïasaid ba un leit sha assembly. Nangta u ban wanrah ïa ka jingmyntoi. Na kata ka daw ngi ju leit. Nga la hikai ha Nongkrem constituency naduh u snem 2003. 2003 nga la ïakhun ïa ka election nyngkong na Nongkrem constituency. Nga la rem. Namar ki paidbah ki ong ka ïalap election ïa kaba kum kane. Kaba kren pyrshah ïa ka kiad, pisa ruh ym ai. Da pan bus ba leit picnic ruh ym ong. Uba ong pynban ka shinia jong phi ngan ym treh, ka shinia jong nga ruh ngan ym ai ïa phi. Tang 1300 tam kiba la kyrshan ïa nga ha kata ka por. Hynrei kaei kaba nga la leh, ïa kaei kaba nga la kular ha ka por ba nga ïalap election 2003, nga la pyndep. Nga la kular ïa ki paidbah Nongkrem ba lada jop lane lada rem, ngan shong bad phi. Nga rem, nga da rem kput hi ruh. 1300 tam dei ka jingrem kput. Kata ruh nga leit sah sha Nongkrem. Da nga leit sah, nga sdang mynne ka dei ki paidbah. Nga pynshai pynsngewthuh ïa ki. Kumno ba kin jied ïa uta u MLA, ba ki dei ban tip kaei ka hok ka jong ki, ba ki dei ban tip kaei ka kamram jong u MLA. Nga ong balei nga ong ngam ai ïa phi ka shinia ruh ka jong nga, ba ka shinia ka jong phi ngan ym shim, ngan ym shim. Ka bun te ka spah kaba phi dei ban ïoh lyngba ka sorkar. Ka MLA scheme ka dei kawei na ka hok kaba phi dei ban ïoh. Ka MLA scheme kam dei ka umsyep ka jong nga, kam dei ka nongkynti ka jong nga, ka dei ka hok ka jong phi. Ïa kata ngan ai lut. Dei namar kata ba ki paidbah ki la jied ïa nga ha u snem 2008, tang 10 snem haduh 2018, nga la ïoh ban pynmang ïing baduk kumba 1000 tylli ki longïing, ki longïing baduk ki la lait ban shong wai ko ki paidbah. 1000 ki longïing baduk, 1000 kito kiba maramot ïa ka ïing, kibym don pisa ban maramot lane ban pynkha kamra. 500 bad kumba 5000 ki nongrep ha ki 10 tylli ki snem nga la ïoh ban ïarap lyngba kata ka MLA scheme. Ki ïing shnong, ki ïing skul kiba bun kiba la ïoh ban pyndonkam lyngba kata ka MLA scheme. Hato paidbah u ju kylli, katno u MLA u ïoh?